Wan rồi có tôi chung Boleh meh. Kau jangan yang kata orang tu pakai long badu pungkai saya kata long pungkai. mana ba ai bor eme na ba man khong ka na phang ni ba ba Kinong yalam ka H&M Riboy District lembat ka H&M sengkmi ha ka jingetre langru bat ka Bernihat Circle menta ka sngi ka khat atarik unai weng kilayo ban kem ya laingot ki samla briu ki balakno dong kti ha ba penakam bakla ya ka keteng ka seng banai dawap san ki karkhana ki badan ha Bernihat batru ha ki lukan de jing de ha ka than ki khot ka seng H&M tang mariyo jing tip halor ka jingdon jong ki te ki laingot ki briu ki bujudon kti banai dawap pisa ha ka keteng jong ka seng menta la sausin kinthi ki la pen up shrip yaki bat ban yo bat no yaki haringkat ka letterhead jong seng H&M ka bladon ya ka jingsoi ru jong ujon secretary ka H&M Riboy District kini ki laingot ki bala sha kem ha ka seng H&M ki kinthop ya upin hun lang masing kalbinal thongni bat uban sembyang limphot ki besong basaru ha po than nong po nagaliang ka seng kal IT no yaki te gi breu sha ki pulit ka Bernihat police outpost bat ru la ujot ijahar persya yaki ha ka ba ka seng H&M ka lamham ting e yaki breu ki ba persyang ban pin tho bria ne pin bot nam ya ka seng bat la ka seng kalap yang kan ai ka jing pencidom ka batinge akalai dulu kasang H&M Riboy District adin bangila yo jingtip kidon ki kena bagi beri ki basim kabu menpedon ka bakla ya kali terhead yo kaseng yo ka Riboy District menin kasni nakaliang kaborni circle kilayo bandat kena mulai arut kilayo head bat kilayo bat uwai adin ba nakaliang ka district ila wan her sikali jaka bat kilayo banbat kita arngut adin ka jing tokit nakaliang ka district Yong ba nilale hadu sausin ni kena kam tang mata usnam dai nak kadau nak kaleng kaseng ba nyimbang se bakal nak FIR ya gini gelangut kibri ki basim kabu ki ba pembut nam ya kaseng H&M angnya han borni namar katum ka jing khla ka jong ki ong ba la jalut ka factory la jalut ki dukan ki la lek dai nak kadau gini geleng kaseng ni sophia bat ba gi ai ka jing maham ka batek ba kilo-kilo ke basim kabu ha keteng jo kaseng ni nak kaleng kaseng ba Inom Island ai sugi bor jo ka an bat ka bor jo ka an kanle ya ka badon kam bat mi da sau khiaru ya kana ke jisim kabu jo gine ki handa ki ba penthok bria ya kaseng ke jongi hadu kini ki sing ki ba menta ngimpat judon kata ka jinglek krong ka jinglek pandun son na gino-gino ki factory la ne ki dukan hang ne hapo berni hendrai ka balengok pat kalong ba kini ki riusim kabu ki ladut banlek ban pen thok bria ya ka keteng jo kaseng H&M dai nak kadang-kadang ngi sokhia adu kata-kata nak lek jo kaseng bat ni a ka puram ru ya kulit bau la kloi ban simti ya kana ka kam mardor masin ai report kaseng bat ula simkhia gini ka kam bat ula kam gini kelangut di balik gini kam boman bat pen thok bria ya ka keteng jo kaseng